Ban ong ban shu lehkai, ban shu sngewtynnat kumto te long ka long da kawei ma. Kumba nga ruh na ruh 2009 la wan phai shane nga la lehkai haduh 2010 la rest lockdown. 2011 nga kham lehkai nga shu leh, nga pynbiang practice lade. 22 nga wan nga lehkai sha Nongstoiñ, lehkai Super shatei, Super Division shatei. Da nga wan nga lehkai shane nga sdang thut Khohsiew ka Jerai Thied. Te hadien to te ki mih kine ki futsal kan, kine to por ki mih ni futsal Dingïong, long ka la mih shuwa tangba long to por nga lehkai kan. Te long lehkai kine futsal ei teng teng, te long shu leit shu lehkai te ka kloi te ban ïoh injury ïa ngi player. Te nga to sngi ruh nang da thah ka met nga leit nga kham ïoh ar ban pynsyaid met mala la shu lehkai ba direct. Te hadien to nga lehkai lehkai. Te ha ka por ba nga beat ïa u nga beat ïa uto u guy. Te uta pat um ïoh ruh ban sa push ma u jrong. Nga kham lyngkot khyndiat. Te um ïoh ruh ban sa push ïa nga. Te hangta ken u ïoh pyndei ïa nga da kane ka tymbun jong u. Pyndei ïa nga hangto nga lose balance ka met. Te mar ïa ur nga ka met tang khyndiat mar ïa bakla ka shu phai beit na shyieng Khohsiew ken. Ka long ba phai beit hapdeng madan beit te ka shu phai beit. Phrap shu shabar ïoh sngew.